ha ka Jingkyrshan hi Lada ngi pet ya ka jala ka jongi ka bamenta ngi yo i ba shibun ki jing e ki wan hamman laga sngi ha ka jingyai lenti ki jongi nado ka bam ka di ka trei ka ta badru kumju khamtam ya ki nongelam ki babdon satya ka jing sngelem ya ki baduk ki basung badda ka ni ka kubor ka berit e umdei bangin sngo khalo na sngo sarong habangi pe ngi phai ngi yo i ki parlok ki parajor kilas dang ban ya phai shau pra ya obangi baroh ngi khmi lenti ba ka sin shar kan khoit nang le khman Lada ngi sngo tho si sha ba opra un sa salan na phang ya ki bam sab bashar khai sabishar himapi ba sa prakhat shano ka sin jam pin the ha ka ni ka kanti tangki ne hi Khublei Shibun lama ngin ra ha upra mai sha nei ha upra ro nga ro phei ha upra ngin sang mai ha upra bin tim kari ha upra